Paralok nongkhwai baroh, nga pdiang sngewbha biang ïa phi sha kane ka channel. Te mynta kane ka video nga la rah biang ïa phi sa kane ka kawei ka notice khwai kaba hit bad kaba best na bynta jong phi. Bad lashai ka sngi ba yn pynkhwai ha ka 24 tarik bnai ba 5, 2025, bad mynta ka sngi 23 tarik ban bud jaka na bynta kine ki prize bad na bynta kane ka jingkhwai commission. Namar ba la klet u YouTuber ban post ne ban upload ïa kane ka notice na bynta jong phi ki paralok nongkhwai. Te mynta nga la rah ïa phi ba kham kyrkieh na bynta jong phi. Te paralok nongkhwai, paralok kiba peit kane video, sngewbha subscribe channel khnang ban pynïoh ïa shuh shuh ïa notice ne video kiban sa wan ne kiban sa upload ha kane channel. Te to mynta ngan batai noh ïa phi ïa kane ka notice. Ka jingïakop khwai competition ne ka fishing competition. Ka jaka ka long ha Mawsaw Domsohpian. Bad ba la pynïaid da i Bah Sangriang ryngkat bad ki paralok. Ka don ha Jan Mission Light, ka lynti ba leit Mawkyrwat sha Nongstoiñ. Bad ka jaka ka long ha Mawsaw Domsohpian. Ka don ha Jan Mission Light, ka lynti ban leit Mawkyrwat sha Nongstoiñ. Bad ba la pynïaid da i Bah B Sangriang ryngkat bad ki paralok. Bad ka tarik ban khwai ka long lashai ka sngi 24 tarik bnai ba 5, 2025, naduh ka por 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Bad ba yn khwai baroh saw tylli ki pung kiba don ha kane ka jaka. Bad ka bai tiket ne ka bai rung ka long tang 600 sha rwiang uwei u khwai. Tang 600 sha rwiang uwei u khwai. Kham kyrkieh namar ba la klet ki YouTuber ban upload bad ban post ïa kane ka notice. Ta ka daw ngan batai bad ngan post ïa phi na bynta jong phi paralok nongkhwai kiba ju leit shim bynta ha kane ka jingkhwai competition. Te to mynta ngin peit noh ïa kine ki prize kiba best kiba hit na bynta jong phi ha kane ka sngi. Ki prize kumne harum, ba nyngkong phin ïoh da ka pisa haduh 1 lak tyngka, bad ka prize kaba ar phin ïoh 50,000, bad ka prize kaba lai, kaba saw, kaba san haduh ba hynñiew phin ïoh haduh 50,000 marwei. Bad ka prize kaba phra phin ïoh haduh 20,000, ba khyndai 10,000, bad kaba 10 phin ïoh haduh 5,000. Kine dei ki prize na bynta jong phi paralok nongkhwai kiba wan lashai ka sngi na bynta kane ka jingkhwai competition. Bad nalor kine ki prize dang don sa ki consolation prize haduh 50 tylli. Phi dang ïoh haduh 1500, 1500 marwei. Haduh 50 tylli phi dang ïoh haduh 1500, 1500 marwei ha kane ka jingkhwai competition. Bad ha kane ka jingkhwai competition lashai ka sngi bad dang don ruh ka lucky draw. Ka lucky draw tang 100 shi tiket. Bad prize ba nyngkong phin ïoh 50,000, ka prize kaba ar 20,000, ka prize kaba lai 10,000, kaba saw 10,000, kaba san 10,000, bad kaba hynriew phin ïoh haduh 5,000. Kine dei ki prize jong ka lucky draw lashai ka sngi tang 100 shi tiket. Paralok nongkhwai baroh, mynta ka sngi, ka sngi 23 tarik bnai ba 5, 2025, ka sngi ban bud jaka na bynta kane ka jingïakop khwai competition kaba sa long lashai ka sngi 24 tarik bnai ba 5, 2025, nga ngeit phi dang lah ban wan bud jaka. Bad lada phim lah mynta ka sngi ruh, lashai ka sngi ruh phi dang lah ban wan naduh ka por 5, 6 baje mynstep. Te phi lah ban wan bud jaka mynta ka sngi da u Suen u Rwiang ha ka por 2 baje mynsngi. Bad lada kino kino ki paralok wan ba pynkheiñ ïa ka por ban bud jaka, yn die beit da ka tiket. Bad ki la dep theh dohkha na bynta kane ka jingkhwai competition bad na bynta kine ki prize ki la dep theh haduh 9 kuntal. Bad ki nongkhwai ki dei ban kohnguh ïa ki volunteer bad ïa ki seng longkmie shnong. Bad ngim shah ïa ki briew na bar shnong ban wan die marbam, lait noh ki ban wan die ïa ki tiar khwai ne ka bam khwai. Te to kumba phi la ïohsngew bad kumba phi la ïohi ïa ki jingbatai jong nga bad ïa kane ka notice khwai kaban sa long lashai ka sngi. Bad nga kyrpad biang ïa phi, phi dang lah ban wan bud jaka mynta ka sngi 23 tarik bnai ba 5, 2025. Bad phi lah ban wan sah ruh namar lashai ka sngi phi dang lah wan bud naduh ka 6 baje, 7 baje mynstep. Te paralok nongkhwai, nga ngeit skhem phi la sngewthuh hi ruh na bynta kane ka jingpynshai jong nga. Bad ïa ki jingtip ba kham bniah phi lah ban phone da lade ha kane ka number ba la don ha kane ka notice. Tang 600 sha rwiang uwei u khwai ba phin ïoh lashai ka sngi ha kane ka jingkhwai competition. Ba nyngkong phin ïoh haduh 1 lak, kaba ar haduh ba hynñiew phi dang ïoh haduh 50,000, bad kaba phra 20,000, ba khyndai 10,000, bad kaba san phi dang ïoh haduh 5,000. Ka consolation prize ka don haduh 50 tylli, phi dang ïoh haduh 1500, 1500 marwei. Ka jaka kan long ha Mawsaw Domsohpian, ka don ha Jan Mission Light, ka lynti ban leit na Mawkyrwat sha Nongstoiñ. Bad ba la pynïaid da i Bah B Sangriang ryngkat bad ki paralok. Te to tang kumne hi ka la kut ka video, ngin sa ïakynduh pat ha ka next video. Khublei shibun.